Kublai phi baro shakathuk khubor jangi ke MBC TV. Kiman ki bakong san menta ka singi kilong. Rakhe World Mental Health ka DMHP hasngap CM College. Penlong Youth Exchange Program ka Office DSO Hamairang. Rakhe lengko singi yak basal jong Archbishop Dominic Jala da ki bahayeng berkipat Katolik. Ban tu shini ki BSF Saukusan Berni Nasional Bakali. Teman-teman ini pai shaki khubor ke bakhambania. Office District Mental Health Program haka jinga trelang Office District Legal Aids Authorities Southwest Khasi Hills barka Martin Luther Christian University Shillong haka shipauterik risau kila rakhe yaka World Mental Health Day halor kapang. Mental health is a universal human right. Yakni ka jingalang hakani ka singi lapan long ha multi-purpose hall ngap CM College Mokerwan haka ba uba Renekton El Tongkhar MLA ulalong ukongsan. Hakani ka jingalang ladon lang u Deputy Commissioner Bati Lengwa u Dr. WL Nari Nodal Officer DMHP u Dr. KK Nongsit Principal ngap CM College ka kong Alice Cassia Sweat Deputy Registrar Martin Luther Christian University Kong Nosmi Hasha, Chief Legal Aids Defense Council, Southwest Khasi Hills, ki khana school berkilong kemilong kapa. Uba Renekton haka jingkran ula kentu ekipal ba bakemde ban set ni ban kun halade ki bayo i bakadon ka jisngosi ni ka jinglong ba pher haki bahiyeng hasam namar lada ki set tang halade kanya lambakla haka jaka ban pha sumar haki doktor barkinong penkhia ki bala pentebet yalade kanang he batkala shagi jingpang jabing babunjat. Ulong ru ba ka jing khuslai ba jing bun jingmut jing perkhat kala long ka jing pang ba shirkhei hakini kisngi hakum kini ki khep de ban wa jing rap na ki doktor ulong. Maybe in our life, in your life as a student also, you may face such kind of problem which you don't want to disclose to anybody. The problem that you are facing in life, you don't want to disclose or to tell to anybody. I am telling you that is not healthy. That is not healthy. It has been told by Nosmi that we should confess the problem that we are facing to our friends, confess to your parents, and maybe among you, if you don't want to confess to anybody, but you have that closet one. And I think you know who I mean. Who is your closet one? Maybe you have your girlfriend, maybe you have your boyfriend, which you can't disclose, you can tell everything. It's okay, I encourage you, tell such kind of problem which you feel you cannot tell to anybody, but you have the closet one which you want to tell. I encourage, tell to him, tell to her. You can tell this to your parents, I don't mind. If you tell that our MLA, he suggested us that if we have such kind of problem that we cannot tell to everybody, but if we have our boyfriend or girlfriend whom we love so much and we want to tell him, you can tell him. If you trust him, if you trust her. That is my own understanding, because I don't want any kind of problem that you face in your life that you just keep in yourself and it will increase your mental problem more and more. I don't want you to suffer. That's why my suggestion, you can do that so that you need to speak out any kind of problem that you face in your life, which we cannot say what kind of problem that you are facing, but you Kasorkar Jila ng baka Office District Sports Officer West Khasi Hills District Nongston rengkat berkibor penyat district jangka Eastern West Khasi Hills hakashipauterik risau kila penlong ya ka Youth Exchange Program halor kapang Building a Better World Partnering with Youth ha auditorium Khatsau Pra College Mairang. Yakani ka program ba arsngi lapli da Deputy Commissioner Eastern West Khasi Hills haka jinga don lang ka District Sports Officer West Khasi Hills kong BCM u Father Arcadius Puwen Principal Don Bosco Technical Center Shillong u balaay ka jing hikay halor ki skills development langba kini ki jing hikay layat hu ba ki khana school berkisamla Pule College kila yo shibun ki jing mentoy ha ki jing tip bat jing shampang Bongur ki khana school bat samla Pule na kanika district rengkat kinong hikay kilawan ban shembenta shirhem ha ka jinga ko pakenthop ki quiz jinga kop draw ki extempore speech bat kiway Any further ado, let's begin. My role model, I can say that it's my mother. We must change first home. Who we have to change first?
ourselves, yes. Before we change the society, we must first change ourselves. For example, if you, the youth, you keep on doing things, being like a delinquents. If you like observe the youth, mostly they are very addicted to drugs, alcohol, smoking weeds. If the youth always do that, do you think the society will change? No, right? Kini skill training nanti kira but mentau sem ni kot kemalai modli company banwan recruit ikna apa ki recruit hot ni haban wan benia ala jadi ki ba ai ki jasa ki security mo haban pe ki safety jum kena jumi cái bakang sangat thay ni long ni haban ni ai pun ki kena jumi ke le sepang Bangalore stage tai tak man hadin sebenarnya apa ki wan phai nak kan thay nghe nó student pe Bangalore ni wan nó cái mau itu ikong Bangalore bên sao mà con năm ha nên balik Bangalore itu em mau balik train nó from Bangalore cái mau itu te ini ba ông balik ini akhirnya dah ni kasih yang ni ham balik ini yang ibang nak mana ngasih dom lah dengan yang ha college ni ibang nak kasih jadi kemana ni Hakawai kasih ngagri atau macam di alumni atau dalam square atau bagian ini nado konsep fashion atau sanbai jemo tengok hasil kawan tangan kenta baru hisni tetapi shake baru hisni baru hisni tetapi shna roti shna cake atau kini bakery stuff baru hisni be tengok nado hatang artiyo kami ladem Tinggal free training ini mo, kum DEP, DEO, graphic animation assistant, electrician, bakery, cake, specialized, basic makeup, the computer course, fast food communication skill kini. Mana seni winter course we give free course. Cekasar ni ay mo, cekasar ni ay. Tapi bang ni cekasar ni tingtiang ke balong kum ki hotel yang sah classroom. No, di ladang kikwa sekelaban wan nak kita gini kikos. Dia mentah wan ngakwa keren spangpe. Balai gini kikoses ki kongsan ladang ipet. Kipai diriunget Katolik rengkat bat kibahi hasem kila rakhi kan mau burom ya kelengku sengiya basau jung Archbishop Dominic Jala hakashipau tarik urisau ha California USA house nam 8,000 khat khandai. Dai kijing duai na kabanta ka jing jat thai pam jukut kamen siem jong Archbishop Dominic Jala kilabu ekisentiu halor ka jing tep jong niu no sharai men siem ka balang ubala klan no kansan hakashipau tarik urisau hari Amerika. Da ka jinget ba ka jing kermen ka baskem ki bahiyeng hasem bat ki pa riunget jong ka Archdiocese kila tikna ba kamen siem jong niu lengdo sat kala shong suk shong san hadwaru blei nong bo no thau. Lakataru gijing duai na kabanta kamensim jong u kalong kaba mentoy tang ya kamensim jong u henry ki wei pat kamensim ki badang don kam ya kijing ya sa jong ki pa riunget ki badang em hagane ka sala perthai na kabanta ki pa riunget ka balang Katolik ka don lai teli ki kan hun riunget kita kilong ki mensim balapoi shadwaru blei ki riu khon ki mensim ki badang don hading pen khot ki badang don kam ya kijing ya rap jongi ki ba em leng ba kijing duai na kabanta jong ki ban ki mensim ju ki pa riunget ki badang em hangni hasla perthai ki badang yaksa ji jing e baro ban penlong galade ki bajanai Pada puluh pada milik macam milik sah Amerika ini milik itu government kecil itu kan government kecil ada pun yang lebih baik panduan yang tahan mesti dibuatkan yo rasa naik dengan bah ila lagi nah kami gajing cak sitom kabau beli le nang berlong babit panpoi matung udah kabau kami kita lagi lembah dibuai berkimas buku dengan sejauh berkai
Aku beri kasih beli rasmu senap. Pati ku beli kasar ibu ke cakap nak pentah mesti jadi dah ibu aku cincat ada cukup ada ibu kamsu nak aku ibu nak dia kasar jadi Maria pada cái bang xem hi hangai ka dei ka jing im man sim ki chonga hamtam ka jing long samlai ki chonga ki por ba maswa bangai kan do ban I ba mi I ju hi kai ngi kum no bingin long tak ki samlai si chai ki ban yalam pa ki wei ha kan ti ka jing pha bat kan ti ka jing so ha ka jing sem bu chonga ka jing kan do chonga hi bat I asib shop Dominic Jala hamtam ka por banga ka dang long ka samla lagi tri kam am tai kon samla Sibun bi hi kai ba mi hi kai kham tam enam tam jong ni kon samla ba de ba keleng sakramen ha ban ya lam ban pan I kham tam ka jing sup jing sai nak po o ka ni ka jalan yang jong ni ba kham tam ka jing sem jong ale halu ni ksi ki ba menta bang yo sngo ki video jing keren jong I ko jing lap jong I ang sngo kini ki por ki south stem ki bala lek aso ba ma I dang don ni pok slap te dang de ma I hi inong ita I ling do sa jong ni ka jalan yang ba selong jong ni haka jeng siam jonga hinga sungu ba mai I impat late anin pok slapate namar ba ka ka jeng keren ka jeng I ka jeng ai jeng I ka jeng kai jeng I kham tam ka ba ki dei ba ka leng kon samla ka leng ba dei ba ki sakramen ni dem ka jeng kai ka jeng I ka lo sha ka bangam ka jeng muk jeng berkat jeng I ba ka jeng siam jonga hai nga sibet ba nga hi nga lai kan do kam bat I ba ka jeng im ka jonga hi sibuni I baro ba ngala yo na I den ta kada ko pelong yang ai hadu kan klip mal ma kan mau I hadu kan kesi ko por mata ba hadu kan por ki kesi ko mata ki jing dap kan ko jing I ko pasau sunam kawi ka Roy Archbishop Dominic Jala ila bu hangi kalong ka jing shakri ulay ha ka jing songret man sim but ngi I ka nuksa ko ba ka bal ai ni dah kapa lagi don nak kenu kerdan lagi don nak kenu kakam kacing syakri play kade banyak rengkat compare lah kade haka jing syakri play halor keduan kum leng dok compare lah dah kade jing syakri play hai kami barat di jongi kum kinong hikai lani kum kinong tri office Henry kata kacing syakri ke bangi dewan ai kade rengkat bagi jing syakri play but haringkat kata kacing syakri play kadon du kacing soret kaba maihi la ai nuksa na kabunta jongi kabaar kalong kabai dei bat ka kabai Archbishop Dominic Jala ila ai hangi kalong ban ai don kanong rem ka baskam ha kacing net Kristan ka jongi ha balang Catholic kata gadi kaba ijula ila juban barbor khamtam haki kun samra jongi la kadai ha ka mas bakoit kabai ai kacing kran ka jongi la kadai haka semnar ke bapher iju yai ban yang gi kon samna bangi dei ban et ya kabalang kaba ublei la ai hangi berkata ke jing et ke jongi kabalang kam dei tang haki por bangi don kam hendrei haki benta ke bapher berkata ke jing et ke de ban yai ne scam claim don kinu ki kendon kabalai kabang ka shok man sim ha kabai Archbishop Dominic Jala ai hangi ru kalok na kabenta ban klan ru ndai tangi ka balang ndai tang ke jing kam syakri man sim
Henry ru hak bai dai bat ka puli ka puthi nilai i sibun ki so ki ba i lai na i hi kanuk sa ka ba ka kerdan puli ka jong i ka kraw but habai kendu i kena samla hagi school ani ki college i ju aiman se me ki bakin yai petang ki jong puli ki jong ki kenang ba sai sisin ka sngi kin ya la ban chakri ya ka balang kin la ban chakri ya ka imlang salang but bru lingba ka education lani ka puli ka puthi kinang la ban yai san ha ka jingyam ka jong ki ka baman la kasi te kini ki lai tali ki ba ban sho man sim ha nga hak bai de ba jingyam jong i archbishop Haka arpu pratarik nailur ki pulit yada khapo jang sarkar India border security kila tu saupusan berni ka shini na dukan joka kong TL Lingkhoi National Buckley Southwest Khasi Hills. Kinong yalam ka seng ki samla puli Khasi Students Union na kanika district kila ujor sa Deputy Commissioner ba TL Lingwa halor kanika jingtu jong ki BSF ya ka shini na dukan jong kanika mahajan. Kinong yalam ka KSU kila kerpat ya UDC ban hukum ya ki BSF bakin sew ya ka dor jong ki saupusan berni ka shini. UDC ulah kular ban shim khya ya kanika kam. Kanika khubor ka dei ka sen ka baningkong baki BSF ki kelalong kinong tu marba. Persang ban o kadon ka jing knyat jubor ka jing thom jubor ka jing kini jubor jing spy BSF ya ki marbam na ki pordok persnam ki jungi ki badai khasi hang ti po bakli ka pratrek jong banai adap te na kaleng jungi ru matasi ni lawan lang rakat bektrai dukan ban bu ka jing ujor ka jungi hakmat jong DC hakapa nagaleng jungi namar kalong kai katkup ngajistip jungi kalong kai ka ba pensolongo o kalong kai ka ba ni soban peramjur ki biasa fantai po bakli border outpost namar ba kishim ka sini sopsan keji bara ba kitrai dukan ki persang balik kali ba shano pi o ya bade ka sini ki om la dapses la dap IT custom harai katkum ga jing yo jingtip ka jungi kalong ba nagaleng jong ka custom kamsem la yo tak sini kaba nakaleng ju BSF ki lase saktos ni te kani pen i bakadon ka ai salandat kadon ka ju persang mat khombor ban pendik i kasi bat don ru ki boong ki breu po jong kitu thang ki don ki boong ba ya kata ka sini na la dab di sikoi pot ki judgment re bom dai kasi te kani kalong ka ai ka ba pen so bitare ngi masang bat hakaju ko poru ngisngo ba nakaleng ju BSF ba lada kimla ban pan phaisu ya kata sini ke baki gila dep sesru harai gidai ban siu ya balut san ya ka ba nakaleng jugini ki tradukan ki lapan sngau la ne ki lapan i leng ba ki kasmemu bijungki ba kala don ga jingdu nong ladangi khain bisa ka dang poi ki lak te ban sule kumni kalong ba nakaleng jungi kumrasang ni nomla ban susngap bat ni berde na lor kata kadau ba mening le kenduk DC menang law DC ru loong ba unsal sim khiang saphale ek inquiry kini gisi banwan mental ne la shaim sapha ek inquiry na keleng DC office na keleng ka sang ikran shai bala da BSF dang peteng ya ka bakum kini kam golong ba na keleng jungi ban se ban hab perkhat ak muen mangi saju i na kapor setip na kapor ba kadon ke jing lajlan ha ka la kalong ban kit ki mar mata na India sa bangla rengu i ki bakum kita ki mar kalong bakit de ki we jad bro kam don ka jing sa penthot re ba ujad bro jungi pasang ban kamai je kpo de ba injai kpo ubala song siktu da ki posnam re usakani da ka ba sa pharep penban da kumni da kumtai te nakaleng jungi dawan ki BSF per jo por ngi kentu ngi dawan po jong ka office DC jong Southwest Silshek ba de ban penkloi inquiry bar ka jo poru ban pha marlor kini ki spy BSF bagi de ban paino la ne ki de ban siu kata balut san ya ka bagi trai dukan giladu na ka daw jam ka jing sakni jubor ya ka sini ka ba ka jing sya ki mod ban supply sak tu ka yo ka badan hang tu hi te ka ju mar ngi na ka por ba hagiwe jaka ba na keleng spy BSF ki sa tombor kum de kum tai bar nyana perkhat bagi spy BSF apo Southwest Silshek ki long ki don ne kata ka jing ya trilang hare pause ki bakum kini kimi ban i bala kalong kumni kalong ba muslim ba ki padba la ne ki paro prasnam jungi sadu jing chania kini ki spy BSF namar hajaka ba kin pendik u khar Bangladesh bon tu mau bon tu
wan pom ni keding kwai kum ta tarter hapo jangka jala ke jungi rei uplailan ke bakum ta ye bakum kita ke breu pause u haras pat ya ke breu jungi ki ba persang ban in ban kamai jakpo dakanti hapo jang tu ithan tingilak kan turu idisi bude ban khot di BSF ya ka meeting BSF kenang bangin ekran sai habade bat ki jing sha tombor dan ki jing sha le jubor baman kapor jing ki pardok persnam kenang baki bakum gini ki nom jasu nanis kmal bat ila son kan sti sports nam la tam solar te kene ga jing ja kalong ba BSF ki lawan ni sni jungi na kedukan jungi hak kepala dia hak pratrik jong ni nai kendai te kalong ke ba la shu long bawan kini ke sini marngi ni baik ni supply apa India apa Meghalaya tu Meghalaya ni di kutia apa dukan terkadau kalong ke ain ke balapan kendaki BSF te semua kerpat lara ni lawan komplain ni apa di siru te ni hok bang sayo bang kini ke jing ya ke balak sim BSF wala dang mi shu ya sini ru ni dawa ki bisa ban sebang jing kat kum ka jing lut jong ka bil jong bisa ban tirik sini umbak anu sau pesan paket ka PG kalong raja ars pasang kau tah mar sim BSF te ngalak li ekran ro apa BSF ngalak pen i ka bil ba ka don GST ba accept ra wang ka dirpor ngi ka ba ngi sunkan ha bakli nim jiyo ta ka bil ba lano no bagi project GST larang ipet naring la dero ha dia selong kim ju air ka bil project GST ki ai ka bil was thot di dan ngalak batai BSF rong ong ba ya libat nga aslong li experience tang chi si bat ngali experience aslong ni tit marang bat nga to lada ki ai ka bil ba bat GST ta ngaru nga ngamla in marang rat sing ra kim iron aslong tengi ro mali era dai hawi singi hadin chi singi apa ni ka bil ba don GST tela right nasional te ngalai penia BSF tambah di ong kena bela asis tela asis sini mereka long bebe ain pat nomor bangi ra India apa India nomor ra shawai pat kinong tray ka GHADC kila sha pen sange tulop mentala life way benai kila sedang ya ka jinga khi na do shi pautari ko risau nomor UCM sham lala ban pen tray kam ya ka kular ban ai tulop ar benai ha ka khat phra tari ko nai lur kinong ya lam jong kitei kinong tray GHADC kila ong bakin ya kun hadu bakin da yolut ya kitulop ki badang sa mentala life way benai. Tentang mencari sumber bahasa Satai, jengi manci dun kemenko, mandiran ni kata yang kata nam nekia, jumatan batang men sumber jekon jenga, ribai kepa, cikun kari kuni, sal ketam nak jenga, student demonstration ko, nakna nimna jenga manci dun mana hacem. Liba dalu rasul kenang be sini otor kirang aje dua mangi puncak kemen jagni ni dor maku cengong nak puncak kemen go tharaken kam kai mina dalu sekan ni kaunon napat nak kata sotun kai ngani kemen aria kam rangko kai mon cenga merki aku masuk kerja dia sini musungani ko watken ia kum chanci mina lak nam beni ko chanci mina cenga sini musungani ko kendalo jikon cikin tadi penguatan senjata cem ko cenga kolat at linga macam orang tahu jengi sungguh ko je jangan sidin demonstrasi ko wanam macam ko cenga don tungat linga maina gua mani puncak kemen don ma ko cenga talu ning hani kemen cenga ko ra cakna kusung ni cenga ko ni cakke dongina ani bang mungsak ribai pa sini kangci absan nakin sini dorma hari kemen mamun koga sini otor tirang sko sadat jomode mamun koga tikel jomode maya sini pending salary sini dorma ha baken dungkunya warang ni kemen mamun bas sko sadat jaude cenga bekang ciba sini musuhan aku dakangai kugen ini ba cenga jiko dakna ba public na ba lak na ba biar samsui jiko ba cenga nakyan ini kemen sini dan kebarang ko ba sini otot kirang ko ba sakan cikun muat soninga sakan tiang office ni nam grina ba staff ni nam grina sancim na kamera ko kaode ba sini majima magkujak ko dormarang ko manat pana soton kagen semua ode
Jangan bangun pusako, jangan otoritas yang pusako, bangun lagi bersakapna berdung Jawa. Mainat jangan. Duta sang semua ini, jangan hormahana. Jangan jin, jasa niku, manfaat apa jangan otoritas yang pusako. Sakat jangan, sulit jangan, abok jangan nama yang mudi. Jangan otoritas yang naba, MD sirang naba. Gamang ni gabung maniko, kacang bate jangan, pangnan taka. Yang kita kau nak suka cara kita sini dalam kebarang baca sini ni nak kam kapau deh betul bian ini mana akan kemen kita sehingga kenal lu cekon cekon hari kau taknan sini sitian deh musuhku tak kau nak sini pelak misalkan aku tonton atas cecem kau sehingga tonton telinga sehingga kenal lu bang sini ofis orang langsung nomainya ya pesan sekarang ini biar tayang sekarang cekon betul bian Hakasan tarik risau kinong yalam berkida khot jokah Neutrap National People Federation kilaya kendo ya upa aina manik siem hima melem ban kerpa de ko office bat kedor bar hima ban long kiba perking bat ban pej benya ahlor kidor bar snong kiba hab hapo ke jing pej jing penya jongka hima khnang baki khon ki hajar kin yo ya ka hok jongki khamtam hakak tre kakta kublai pi padba bro ni na kaliang kaseng HNPF Neutrap National People Federation Central Body Shillong nila pet bah ya korkom man rokom long rokom im yang pet ba khamtam bebelas ni kinong belas ni bebelah ni hai bubun kiliang de hasna yeng ne hakanya kali ne hakabakin yesong hakidukan kin tre pokidukan ki eru ngilai ingila syamba karangdon kajing bom yo hok jeng kipet ba bro boleh bobon bala kertep lot banabar hari ya kani ngasusi ban ong bangai i ngila ada biat ngila ada pet banaliang kedor bar snong ro kim perking kim tengi kerpat arti arjat nakaseng jengi kedor bar snong baro kibran hapo ane ka bri Neutrap news kum jengi hari lom kasi jantia boy baro khat ba sobha ba finishim khia kani bat pen mi we haba mentasi kalong ka bastunat ka bangilai kendui pa iem nila aga jing thoi amar kenmau nginia biang siki hendai kulong hendai thai menchua dendu iem upa iem ki menteri ta kiran ban pet ban bishar penya ya ka hima sima ya ki yukon hajar hapo ka hima hakane ka ri ba e jingi bakin yo ka hok bakin yo ka jing sisha bakin yo kita ki hok baro om bakin shu shale ben ne sha nyon bor hano no tanga karpat bakai yeng sim ro bakade ban pin i ya ka bor ka bat kadi ban le om de bakan sudan tanga ta yeng sim ri ka kampet ya kayo ko kot kan bisar bak ato kita kinong pinya chnong ne kita ki badan hapo je ki train me ka kam kata ka we ke ban ni kong khaba kini bor khai ki bangila abo ye phi badan hapo jingi phi train ka kam om ka ba pin up ba lesi damangi kisang balang ni hab bentuk kelar ni kui kata kalong ka ba basobi nomor boleh kapin iba mafisia Pimia tristam tada bagi sang balang Hakalumpung ilekai kenjat bol hamairang hapdeng ka mau phan an bat kalum yau kabala long hakashipau tarik risau kalakut hakaba ka mau phan an kala penlem la kalum yau dakalai la not dakani ka jingjom kamau phan an kala yo ban kur lai pon ban tur saprang hakawai pat ka jinga lekai karba kalum yo kala pendam yumat matakasngi kinong kersan jaga tim mau phan an kila risa bat kan hoi daga jingkmen nakispa bat ki hajar kinong petkai kila poisha madan ban kersan la kajong kaliang
Kinong sansyar na santali kisnong kibakan thup ya kanong tungur rimasar lum wanyai nasan pat lumpong sniang kilap menjur daka soskular hakah nyau tarik risau ban tengkai penne bat penhe pensan Fish Conservation Zone ya ki har pah ki har ki jat tok ha ki ba im hasilan ter jong ka wa remben ka wei na ki wa ba paunam ka than riwar mingi ka ba ha penur sela CNRD block banjer kerteng ka tu ka ne ki dok ha ki ba im ha ka ne ka wa ki long ki kha kla kha bawa kha blang ni kha lentang kha thli kha saw bat kha lat kha ski bat kha pnur bat ki dekaru ki wan ban warjing bam nakane ka wa Kakong Dr. Bashida Masar no hikai zoology Hussein Anthony's College kralong ka jabing bat kanong sandur ka Fish Conservation Zone haki benta bakane ka wa katut sharum kasnong lapalang daga jing 3 minute jong kani kanong hikai rangkat bat ka jing rap bat ka jing kershan jong ka Indian Institute of Human Settlement IIHS bat ka Foundation for Ecological Research Advocacy and Learning na Bengaluru kalala menta ban pentre kam ya kani ka jing tengkai dokha ha kani ka wa daga jing 3 lang jong kite ki santali kisnong kiri orang ba ki balapoi ha kani ka sngi kilong u Dr. Jagdish Krishna Swami uriu luru u officer jagatanat fisheries arrest Hong Tani u ba M Khonglam rang ba snong luom wanyai bat ka team na Don Bosco Media Network ha ka jingelang balengkot ka Dr. Bashida Masar kala priang sngo bhaya baro ki rang ba bat kilong kmi kila ki balapoi sha kani ka snong ban sakhi ya ka jingsoi bat yate soskular ha kani ka sngi nadu ka sngi ka babut yaki rawan kwaido kha la sha bakin kwaido sharum bat shaneng jagani ka Fish Conservation Zone hagaju kapor la mana teng e baki dei ban kwai daki renweng ban pendan kam daki dawai neki kharau ban penyap kput iki dokha las nguthu balada lap iki riu dusmon neki riu jlangut kakuna kakat kabahe kala ap lepa hapadot jengki akar padru iki palba bakin bat ki riu bangdo ban buram ban nyokor ya kajing betha jengki trashnong shwa ban no shawa ramben. The whole project is about conserving fish in free-flowing rivers. Free-flowing rivers and their fish are actually one of the most endangered in the world, even more endangered than forests and other type of ecosystems. And the only way in which free-flowing rivers and their fish can be conserved in the entire river system is by partnership and contribution of local communities such as yours. Because unlike national parks and sanctuaries and reserve forests which are demarcated, fish can be conserved in river only along the entire length of the river, and that requires the participation of many communities such as yours. So I want to congratulate you on behalf of the entire team for selecting and inaugurating the Fish Conservation Zone here, and I think it will set an example for many other village communities throughout Meghalaya and other parts of Northeast India, and for that matter for the rest of India as well, so that in the future we will have clean and very nice stretches of rivers which are with plentiful fish. All the local varieties, native species of fish will be conserved. The people will be able to harvest them sustainably and enjoy the cultural and other aesthetic benefits of these fish conservation zones, which will become a natural asset and natural resource for sustaining the village community into the future. Uba penyat sings im CM KHEDC ulayalam ikirang ba ka World Bank menjengo eka Martin namar ka KHEDC kamdon la ka jong ka ketem the bat pelang nyut kalayo ida lagi jong ki khmat kumnu bat hakanu ka dur ka Sarkar Meghalaya bat ka Sor Shillong ka the bat pelang ki nyut ki bami na kani ka nong ba ka Martin ka dei ka jaka the nyut ka ba he bat barim tam na do baka Sarkar bilat kala Kendria ya kanong ba provincial capital na Sora sa Shillong mentala shispa nyo posnem tam neduna
Ka World Bank kadang pej benya hakanu karukom kan kershan ya ka KHEDC ban lum mi kinyut hakisnong jo kisan district ki bahap hakajing pej jing khmi jongka. Kat ba hakinong ba jong kisan district ya ki kampen khoj ban lum mi kinyut lale da ka town municipal committee board. Uba penyat wilayah thu ba ka KHEDC kelarai ban Bay Bai Seng san pholak tengka ban penlong ya ka maulai mauro kum ka pilot project ban sedang ban penkhoj lum bat penlang ya ki jabo bat kinyut na baro ka we kasnong bala khot kerteng da ka resource recovery center. Nak kaliang jungi ini ya trishtom mga kentu ya baro lai pho ngut hiki MDC ba kini ya trelang maka ni kamdai ka kam tangjok executive committee kani kade kam jong ka council hidro away nakam ta bangin a ji shukuri bo hatam nam ta ki ba hakini ki santli district Kumbangi sungko betulan ini juga sekali. Mene keladon ke jingi keren ba ladakan ni ke RRC ka long ka basaiso kan trikam ba kamda don kam le se babaro kishnong kin don kam ban yo jaka ngisu thu hapo sor kamdai ka basuk ban yo jaka kador ka bala rem ha ka jaka le se ka shnong ru kanam don shu ka jaka shnong jong la jong hap ban shuwai le se da don kishnong ki badan jaka kila ban ai kata kala nang bah henry kini kishnong bom don pat ngila ban share hakitu ki RRC kishnong ki bamarjan but namar kani kamda dei tang ban pen khoi yo nyut balai naka waste recovery center WSC mensyuang hi khot mentangi khot resource recovery center ladangi ong bet waste la so bet dei tangki marjot ma ba kabalong waste na kabam don jingmut ringi ong resource kamut kadon jingmut menta kamut lingba kani ka RRC bala ru ban kentiu wat ya kayo kakot jong kitu ki beriu ki baterai hakatu shno kamut ngila ban khot iki self help group ki long kemi ngila ban khot ki seng samla bani trai bat lingba kani ka RRC kala ru bandon kalat kamai jakpo te namar ta kadau kani kamda de tang ban pun khoi nyut henry ngin hikai ru ye ki beriu bakin la ban yang la ka jong kejat lingba ka jingdon ju kini ki RRC ki official jong ka World Bank kimda de ba pej tang ye kari India ki pej ye babon teli kiri but ki de ki urban specialist jong kini ki jaka ba pair but so tenat ba hadin ba nakaliang ka jongi ya kendo eki hapo Delhi hakawai na ka meeting bat ka urban affairs ministry hapo Delhi how banai June te kaladon ki foreign guest ki babon bahang ta ki foreign official ki babon nga yo ban keren bat ki te ngala keren kerpang bat kini ki official jong ka World Bank ngala keren bat Terry Martin bat ba kit bang bala dalong ka bala wandala di ban wan pe kumnu phila ban yarap jingi ika beri jungi nang bangin la ban trelang bat KHDC nama mangila don ya ka ai te kiru da kata ka mensiam jin sokya ki la penbek bat dangshen ki la pha ki email sanga bat ki ngila yo ban penbek ya kanika jing ya kendu te hakajing batai ka jongki ki long ki ong ba long very interesting ban tip ba hapo ri khasi ka jing pen khoi ki shnong kala don lupa hakariti ka dustur ka jongi te mdei shu kum hakiwe ki jaka ka baphiap ban hikai lut baro tenre hangni ka mensiam jingmut jong khat ka badon hangi ki khasi hi anong hangi jai ban ru khasi ngila don lupa kata ka jinglong ba hap ban le khoi te hoi we ar mla lai kata henry babun hi la phi phai sha shnong nong kondong ne phai ha sor ki babun ki yeng kisam jungi ki debi ki yeng kisam ki bale khoi te ki so ki i ba ki phla ba ya kani kar kom but andang ila ekran but kiru ngila ya kendu but ki dorbashnong meneng ya kendu but dorbashnong umpling be kiwe kilingo bawat hakishnong ni don ki office trikam but kani ka office trikam kumno ki collect ya ki wes na kishnong lingba kini ki trok but kumno ru baki kisiu baikali kini kinong shnong ya ka shnong te ki kendet ba habasiu ki pai ba nong shnong ya ka bainyut baikit nyut kita penbiang receipt nak kalian shnong kita long pelaba ki ong ani hadukan ni pila dale lupa te menta ka system hapo rikasi kala don lupa kumno bangin nang penjanai kan menta te hagjing syam juki ki syam bakanam don jing namar ka hangi kala don lupa kan ka system la don lupa traditionally la benong ka riti dustur ni la don lupa te ban saban wanra ka system kat kum ka an ka kendon hakajuk mentapat ni don kam hi nama teng ya tengku
ngil poi she yang li yang sao kun kita ni hab banwara ling baki ang per pan te nakalyang joki ki penpau bakim dan jing seba gini I ba ka social long shisin ka singikan salong biang kata ka social long ka ba khoi kumbala banana number kata Scotland of the East but niru ngine trishtam but hot namla he shimit pen kala sikin buon ki brio kin nong ba kila khmi lenti ban kala no shibnai arbanai te kamdai ka basuk kata te yamanta shibnai ngi hab ban shong ban sei baro ki bor ki but jungi kumno banwara ki guidelines ki frame guidelines bahkan ya hab pat ka liti sensyar nadu dis council hadu Badai kitu ki kubor la poi shika bakun tar hadu bangin de syambiang kublai shibun.